Ki jingshah ther bom ha ki bynta bapher bapher hapoh ka Gaza da ki shipai Israel, ka IDF kam pat shym la kut satia wat haduh mynta. Wat la shibun ki jingpyrshang ban pynsangeh noh ïa kane ka jingïahiar thma hapdeng ki shipai Israel bad ki arang ka Hamas napoh ka ri Palestine, hynrei kim shym la urlong ne seisoh satia. Katba ki jingïap ki jingkordit khamtam ki riewpaidbah kynthup ïa ki khyllung ki khynnah ka dang ïai bteng. Ka lad pathai khubor Al Jazeera lyngba ka khubor kaba la pynmih mynta ka sngi U Blei la ïathuh ba arngut ki khyllung kiba dang don ha ki rta kumba ar ne lai taïew ki la ïap noh namar ka jingbym biang ka bam ka dih. Ïa kane la pynthikna ruh da u director ka Al Shifa Hospital sha kane ka lad pathai khubor. Ha kaba wat ka UN ruh ka la maham ba da ki hajar ngut kin mad ïa ki jingbym biang ka bam ka dih, ka dawai ka dashin, kiba lah ban wanrah ruh shaduh ka jingïap jong ki briew. Ha ka jingpteng ban ther bom biang ka Israel sha Gaza mynta ka sngi la ïathuh ba 116 ngut ki nong Palestine ki la ïap, kynthup ïa 38 ngut kiba don ha syndah ka jaka ai bam ha Rafah. Ka Hamas ka la ong ruh ba ka Israel ka la kyntait ïa ka jingsangeh ïasiat, kumba ka la dep ban pynlait ruh ïa kiba bun kiba la shah rahbor kiba dei ki nong Israel napoh ka Gaza. Kane ka jingleh ka lah ruh ban wanrah ïa ki thma kaba jrong hapdeng jong ki, ong ka Hamas. Naduh ba la sdang ka thma, ka Israel ka la pynïap kumba 58,765 ngut ki briew, 140,485 ngut kiba la mynsaw. La antad ruh ba 1139 ngut ki nong Israel ki la ïap naduh ka jinghiar thma kyndit da ki arang ha ka 7 tarik u Risaw 2023, palat 200 ngut kiba la mynsaw.